Ka KSU South West Khasi Hills District mynta ka sngi ka 17 tarik u Naitung 2024, kum ka dak ka jingïoh ban rakhe ïa ka lyngkhuh sngi ïap ba 189 jong u Syiem Tirot Sing Syiem, ki la pynlong da ka jingïasiat khnam tynrai ha ka shnong Bamjyngiew Mawlangwir, ha kaba ki la don haduh 25 tylli ki kynhun siat khnam kiba la ïoh wan ban ïashim bynta, bad haduh palat 70 ngut kiba la mih ban ïashim bynta ha ka jingïakop para marwei. Ha kane ka sngi u samla Shalkitbok Kharbani, Assistant Education Secretary KSU Seng Kmie, u la wan ban sakhi kum u kongsan ha ryngkat ka jingïadon lang ruh u Forwardman Nongrem, President KSU South West Khasi Hills District. Ha kane ka jingïakop ïa ka nam ba nyngkong la ïoh rah da ka Shillong A da phra khnam ha ryngkat ka song pisa kaba 10,000 tyngka. Ïa ka nam ba ar la ïoh da ka Hima Pamsanngut A da hynriew khnam, bad ba lai ka Shillong C da san khnam, katba ïa ka nam para marwei ïa ka nam lahduh la ïoh da u KH Sohshang ha ryngkat ka song pisa ba 6,000 tyngka, kaba ar Bah S Rynjah, bad ba lai la ïoh da u Bah Nepalan Lyngkhoi. Nga ïeit ïa pha ka ri kaba ïeit, u barim u bajah, kan ym duh ri. Ka liang jong ka KSU South West Hill District kum shi bynta ban rakhe ïa ka lyngkhuh snem kaba snem ïap jong u Bah Syiem Tirot Sing, ka lyngkhuh snem kaba 189 jong u Syiem Tirot Sing. Ngi la pynlong ïa kane ka jingrakhe da kaba ngi pynlong ïa kane ka jingïakop rong biria lane ka jingïakop siat khnam, kaba kum ka tynrai jong u Khasi hangne hapoh Mawlangwir. Te ka jingthmu ka jong ngi ban pynlong kaba kum kane ka program ka long ba kum shi bynta kaba nyngkong ka long kum shi bynta ba ngin kynmaw ïa ka mynnor ïa kaei kaba ki nongïalam jong ka jaitbynriew ki por mynshuwa kum Syiem Tirot Sing ki la bah ïa u khnam ka ryntih na ka bynta ban ïakhun ïa ka jingwan leh donbor jong ka sorkar phareng ha kito ki por. Bad kata ka dei kawei ka bynta kaba ngi kwah ban ïa phai dien biang kum shi bynta ban kynmaw ba kumno ki longshuwa jong ngi ki la sei u khnam ka ryntih ban ïakhun ban ïada ïa la ka jong ka ri, ïa la ka jong ki ïit ki hima na ka jingwan thombor jong u nongwei u nongar. Ka bynta kaba ar kaba balei ba ngi pynlong ïa kaba kum kane ka ïakop siat khnam kaba dei katkum ka tynrai Khasi ka long ba namar ba ngi ïohi ba katba ka por, katba ki por ki ïa ki nang ïaid, ngi ïohi ba na ka liang jong ki long mynta ki jong ngi, i kumba ki la klet noh ïa kata ka riti ka dustur lane kim nang shuh wat tang ban bat ïa u khnam ka ryntih. Te ka jingthmu ka jong ngi pat ka long ba ngi kwah ba ym dei tang ba ong ba ngi ailad ïa kita ki samla ki rangbah ba kin ba don sap. Hynrei kata ka long ba kum shi bynta ba ngin khot ngin wer ïa ki paidbah, ïa ki samla jong ka dong ka thaiñ ba ngim dei ban klet ïa ka culture jong u Khasi. Namar ba ka jaitbynriew hi lada kam don ïa ka culture kam lah ban pynim culture, kumba ba ka dei lypa ka jaitbynriew kaba la shah hiar thma, kaba la shah jop thma, ba ka dei lypa ka jaitbynriew kaba la ïap. Te kane ka jingleh jong ngi ngi khmih lynti ba kan ai mynsiem ïa ki samla jong ka South West Hill District lane jong ka Bri u Hynñiewtrep hi baroh kawei ba ngim dei ban klet ïa ka culture. La ka long ha kano kano bynta, ym dei da ka ktien ka thylliej, hynrei ba ngin ym dei ban klet ruh ïa kiei kiba ki longshuwa ki jong ngi ki ïada ïa ki ïit ki hima ki jong ngi da lyngba u khnam bad ka ryntih. Te kata ka dei ka mat kaba na ka liang jong ka bynta kaba na ka liang jong ka KSU South West ka la shim ïa kane ka bynta ban pynlong ïa kiba kum kine ki jingïakop siat khnam. Hooid ki don kiba ong ba balei ngi pynlong da ka traditional, balei ngi pynlong da ka modern archery competition. Ngi sngewthuh ïa kata ba hooid lada ngi kwah ban ïa compete shawei ka long ba ngi donkam long ngi hap ban leh ïa ki modern archery competition lane modern archery tournament. Hynrei kane ka dei dang dei ka sien kaba nyngkong ha kaba na ka liang jong ngi ka long ba nyngkong shap eh hashwa ba ngin poi sha kita ki bynta ka long ba ngi kwah shuwa ban khot ban wer ïa ki briew ba ki dei ban kynmaw ïa ka culture, ki dei ban pynim ïa ka riti ki dustur lane ka culture la jong ki longshuwa manshuwa. Te ngi khmih lynti ha kiwei snem ha kiwei ki por ba lyngba ka jingïashim bynta shitrhem jong kiba bun, man ngi i mynta ruh ki bun kiba wan shim bynta. Bad ngi khmih lynti ba ha ki snem ban wan ngin pynlong ym tang ïa ka modern archery competition, hynrei ngin pynim biang ruh da kaba ngi pynlong ïa kum kine ki jingïakop rong biria lane siat khnam jong ka, kaba kum ka tynrai jong Khasi, khnang ba kum ka jaitbynriew, nalor ba ngi nang ïa kaei kaba kiwei ki leh, ngi nang ban leit ïakop sha kiwei ki jaka, ngi dei ban nang ruh ban pynim ïa la ka kor sor jong.